Long kumno paralok da deng na kane ka ijtima. Paralok. Ka don hangne ha dukan die ijtima. Te ngam da ju kham deng kum kine ki jait ijtima. Namar lada nga deng em bun nga king khlieh. Te mynta shisien nga kwah ban thied. Te nga pyrshang ka dei kawei. Kumne paralok. Ari. La deng na kane sngew kumba la dum lut ka pyrthei ruh. Ngan pyrshang kane kawei mo. Sana kane paralok. Lai dei aktor sha, tiang kum kane ka jait. Nga sngew kham khan kato kaba nga deng nyngkong. Deng kum kane ka jait em la sngew ba ka pyrthei ruh ka la dum de. Deng slem te sngew king khlieh de. Kam long re deng slem kum kane ka jait. Namar dei ba nga pang khmat ta ka daw ngam kham deng re nga shu kwah ban thied kai teng teng. Mynta paralok la deng ïa kane ka sunglass. Kane ka dei ka sunglass paralok. Kane ka ïada ïa ka sngi. Kam dei ka ïit khmat kaba ïarap ïa ki khmat teng. Dei ka shu ïada ïa ka sngi, ka ïarap ïa ki khmat ruh. Tangba um dei ka ïit khmat kaba ïoh na u doktor. Kane ka dei ka ïit khmat kaba nga shu thied kumto ha ïew. Te long kumno paralok deng kum kane. Ha nga te ka biang hi. Bad kawei ruh nga ïoh ha ka dor kaba tad em. Nga wad tang shi dukan, nga thait ban wad bun dukan hynrei nga ïoh ha ka dor kaba tad te nga thied la ka thied. Ka la i bang da kato kawei hynrei ka kam da i skhem de. Kam da i skhem da ka daw nga la shim noh da kane. Te biang hi kane ruh. Ha nga kein ngam tip sa ha phi ki nongpeit ka long kumno. First time paralok ba nga deng ïa kane ka sunglass. Kane ka dei ka sunglass kumba nga ong ïa phi mynta. Kam dei ka ïit khmat kaba ïoh na u doktor. Nga sa thied da kane ka jait ruh. Nga kwah ban deng ha ka por ba nga leit kai teng teng. Lada nga leit kai picnic, leit kai trekking, kham i khan deng kum kane ka jait. Khamtam ha ka por ba shit sngi em ka ïarap ban da sngi. Ban deng slem kum kane ka jait te nga sngewthuh king khlieh phi. Nga ba shitom khmat em. Sa deng kum kane ka jait te deng shang shang long hi. Biang hi deng teng teng te. Te paralok kane ka video tang kane shuwa. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Nga sa pyni biang ïa phi ha kiwei pat ki video.